Shubor nakaslem jong udongsan hima. Urang ba asyong kamaupat uba judawa lang uloong bakasor karjela kala syupenlut kai kapisa jong kipat ba namar hadin baladap shnai ke tuberculosis hospital ha Sauli kabaha ba asyong maupat kaklempat pentrai kam handuk menta kablaya la saus nem kenti kani ke jingyo panyakaran uba judawa lang kadai hadin bu udongsan hima uladap panjurip yang kani ke jaka ban shnai ke TB hospital ha Sauli New Shillong kabla sa khongreng kat hadu ba kidon gi kamra ki blas dang sniu pat kelas dang men sop plang namar ke jingbom la ban pendon kam ba judaw lo ong bakum kasnong kala sngo komen haba ka sarkar kala mut banwan ra ya ke TB hospital ha Sauli haus nam arajar khat ar hadu khat lai hendai adien ba kala dep haus nam arajar khat nyo hadu khat phra kani ko hospital kala shusa khongreng namar klempat pendon kam ya ka kumbala thmu kuman shukudo ke jingbom la ka sarkar ban pendon kam ya ke TB hospital Kadao kala bandai ba Shipor ki mut banwan ra no da Shillong Medical College pat Shipor ki mut banwan ra biang ya TB Hospital na mau prem sha Sauli handai namar ba ka sarkar kam shim la la rai kabala panlong ya ka hospital ba kan chusa khongreng kumba shupulut ka ya ka pisa jong upat ba khlam dala ban pendan kam hakabede bat katuko project hakaba nakalian jong ka sarkar ladangam bakla lukisnem ki ajar khat lai ke baki lasdang ya ka bante ya ka tukau TB hospital te ma ajar khat nyu ajar khat pra kila pendap ya ka tukau jintai hakaba ngilai kemen ngilai kemilenti ba ka tukau TB hospital komba nakalian jong ka sarkar kala rai ya ka ban shift no nang taina po mau prem sene siapa Sauli. Tenrei phosi hadin kat tukan nisnem du kaba kila dep ya kaban tail nadong sedong. Te kabang ingim la bantip le seki don kat tukan diki. Tiar kitari kaba ki hap ya kaban penbiang. Tenrei katang ingim la ya kaban tip nakali ngajong ikum ka borsno. Tenrei haba pek kat kum ki ya gajing long gajing man jong ki structure pat. Ba kila long ibabit babiang. Tenrei Kerapen lengo yang ikum ka dor basnong ya ka ba haduk menta kata ka TB hospital kampat function. Bar ka jaka ban function kata ka TB hospital. Dan iyo ya ka jingtip ban iyo ihru. Bahadien ka jingwan jong ka COVID-19. Te lapan long ya ka tuga jaka, lapan long ya ka tuga kampus kum ka COVID center. Te ka ba ngangai hikat kum kidak kishin ki ba haduk menta hiru ya kaba kadang sahi kum kataka COVID center. Te hakabedi pakani ka benta ya kajing penslam tingi yo I healing baki kot kubor ling baki social media ya kaba lesi ka don ka changes ka decision ya kaba si pang ki ong man ra ya ka TB hospital sini Sauli si pang ki ong man penne ang tay po mo prem si pang ki ong ban shift ban penkelano ya ka Shillong Medical College hang tay po mo prem ba si pang ki ong man wanra no ya ka medical ka Shillong Medical College yani siya po maupat Sauli jong ditang kita ya ka ba ngingi siyo ya ka jingtip te hendai halo bidi bakani ki ba nakalian jong ka sarkar kham tam ka bidi baki development ki ba prepare te kalong ke ka ba ngusi na markam dei tang ya ka ne ko TB hospital te hendai ki ba bon ki benta ba kadon tang jingtai te hendrai andala dep ka jingtai ki babun hi ki building ki shusa kum to kemdala ban function la ni ekran ya ka dispensary la ni ekran ki PHE ba pe klem da jer ka teng hang no yo bon hi ki shinong ki ba kum ki jingtai ba pe ba ki nakalen jong sarkar ka ledra te hendrai kelashu kelalong kum ka jaka sem ablang sem ap masi jong ki nong song shinong ha ki tu ki jaka te ia kan ni ka TB hospital ka ba kiki lawan ra runa do kitu gisnem hang tay apa mau pad Sauli lada ja bakim shimla pentrai kam ya kakum ka COVID center kan jinala long kajuhi te halo be de bakani ka bentar te na kalian ga jongi kum ka dor barsnong ka ba nga ngalong kum ura barsnong nga kentu bat nga kemilenti hiru bana kalian jong ka sarkar ya ka ba kin shimkia ya ka bakum kani ba hadin ka bala biang ki infrastructure gani katai ya ka ba kin pelong functional no
nang ba ka jing mentoy nalor ba kila pelut ya ka pisa ka jong pai ba ban sina ban pelut kap tu na ka benta ka jing mentoy jong pai ba te kai ka badang kam bar ka basa na ka leng jong ka bor jong ka sarkar ba kadai ban le ka lomba ini ban function no kene ka jaka ka bawan chna ya kene ka hostel kene ka jaka jong ka snong kene jaka ki ai no si mapi ka kamdei ke jaka jong ka shinong kadei ke jaka jong ki kur ka tinor hakaba haki tu islam kat kandai spa kandai punriu kandai punyu hakaba na kaliang jong ka sarkar kala approach syangi ke shinong ya kaban ai ke no si na kabanta ban set up ya ka new sulong township te da kawai ke jingmot ya kabangi expect bakal long ke jingmentoy hagi babun kiliang na kabanta ki nong song shnong jongi bat ka jing dan kam hi jong ka jalahi paroko tena kalian jong ka shnong ha gitu por ila ai ka permission ten rekom balong mentai tiki steel project kam don hado menta ka don tangani kawe ka ba ki khot ka TB hospital te lain nang tagi di jong ki central sudah ka ba ki la long functional te halor jong ka ta ke ya ka ba ka don hi ka jing ta ka don hi ka jing berkat habaki project jong ki central ki function wood ka ba ki project jong ka state part ka susah kot kum tu kadon ke jing lerang yala ka jong ka jela tena kalian ka jong akum urang masno nga kentu ya kibor ki bahalor ya ka ba kinon dai ban bo ya ka jela ka jong ya ka jing lerang namar ba kum kini ki project ni babon ka susah kongren ka ba omla ya ka ban ben auction ha ka ba dai bat ke jing yo jing mentoy la ne kilat yo kam yo jam jong ki khon samla te nganom ong tang na ka benta jong ki kena shinong la neki unemployed youth jong ka shinong mopat dan ke ke ba laya penbek ke balaya keren bar kumjuru bana kaliang jong ka sarkar lengba ka urban affairs department akitu kisnen kat kandai spa kandai punyo kladon ru ka jinga sign agreement om tang bat ngi ka shinong mopat tenre bat kathani bar koi ka bangi khot ka shiliang umken kasiliang umkan berokawe hakaba nakalian jong ka sarkar bahkan ai ya ka opportunity kaba kambun nakabentai ki samla unemployed youth nakani ka thang ke jongi ke lada kita ki building tala is house nam lada kan pentrikam ni iba kila don ki bala ki jingkang ro kila sneu ki don ki building ro ki bala sop tang ki plang te kom kasnong pile ko no Syuhun masuk pet ke jing ngeliat na cikamat kan te nakaliang ga jongi komtu kabangi jia lek jawan sya kata ga benta man lagasi ti ngi isin ehi bakadon hiru ya ka jing kata haka perkat ka perrang te haka bede bakane ngila don hi ka jing ya kren pararang ba ya de ya kaban lek delegation sya ka bor jong ka sarkar ba da kum nuru ya ka ba kin pen trekam no ya kenika TB hospital ni ya kan ko baka sarkar ka mut ya ka banwandra nalor pakai infrastruktur kala don komtu kala bit kala biang ba nadu kilai nadu ka nadu kalenti ka singkin ka building kala biang lu nadu sedong tendeng ngi ba kat banang i kenang wandra ya ka jingjot ya ka jingbra ki yit ngi komtu ki building la don ki blaki so pailen di kontak telada nakalen jong sarkar kan penslam kan long ka jingkata shibun yo paiba nalor kabala pelut na kapisa ujung paiba kabangi kot ka public exchequer